Kasam ka ba arfun reo, kasamu David. To bishar yang atrai, naman ngalayan halaga jing shisha. Ngalasyan ya aru hautrai klem da artatin. To kmi tu yang atrai, but to tunjuk yang to yet iki kelai jonga, but ya kadok no jonga. Namarga jing le isnei jome, kadana khmat ki khmat jonga, but ngalayan ya ka jing shisha jome. Ngam shim shong bat ki brio ki bathala lemne nganom lej lem bat ki nong arsap nga isi ya kajing ya seng ki nong le esnio bat nganom shong bat ki baman ngan thet ya ki kti ha kajing lui lui kumta ngan ya saudong ya kedowan jong me atrai bangan do pen yo snyo ya kajing sawa kajing aingu bat ya thu ya ki kam ba phla jong me baro ko trai nga i ya kajaka shong ga ying jong me Bad ega jaka haka baka shong sa kaburom jome. Wat lum ya kamen sim jonga bat kinong pop. Lemne ya ka jingim jonga bat kibrio kiba pitsnam. Kiba haki kti jongki ka jing pensniu ka don. Baka kti ka man jongki ka dap daga babam sap. Hare ngate ngan yat halaka jing shisha. To pen em ya nga bato isne ya nga. Ka kejat jonga ka yeng haka jaka madan. Haki jing ya seng ngan kirku ya utrai.